Alleluia, Jesu Christu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang brod PASKHA, Kristan ya ro ai ngo jingknya, u Kristu kun lang brod lui laki lang brod u siu kuna ban penyaso. Jingpule naga kitab Genesis ha kabaneng kong ublay ulathaw ya kabaneng bat kakendau nangta ublay ulaong tung inya thaw ya ubriw ha kadur jongi uban ya sariyem yangi ai kinong kenrat halor kidok ha kaduriyaw halor kisim kasuny halor ki jenri halor kakendau baro bat halor ki kenca papar baro halor kakendau kumta ublay ulathaw ya ubriw ha kadur jong uhi ha kadur ublay ken ulathaw ya ki shenrang bat kentai ublay ulakarku ya ki bat ulaong artat haki tu nangkha tu nang roy tu pendap ya kakendau bat tu pendam ya ka tulong kenrat halor kidok kha kaduriyaw halor kisim kasuny bat halor ki kenja baim bakhi halor kakendau ublay ulaong pat hakmi nga ai hapi ya ukenja ding baro ubapenmi sembai kat badon hasla kendau baro kawai bat ya ukenja ding baro ubadon sembai ha uso jongu pin sepenlong cenbam yaki ha kimrat baro ha kakendau ha kisim baro ki bahasuny ha ki kenja bapar baro halor kakendau bat ha ki badon jingim baro lin ngala ai uken jading jerngam baro banlong jenba ti kalalong kupta ti ublay uloyo iya ki baro ba ulathaw ba dashisha baro kalalong ko bah shibone lapoy ka premit balabut sa kastem kasngi ka bahanriu kakatin jong utray kasam mahis pa saw ko try to pa imen sim jome bat ben thamai ka dur jong ka perthai tur khuyo try ko men sim jonga atrai ko blei jonga ka no melong bakrau me kedop da ka buram sim bat ka buram mela sop da ka jing shai la kum da ka jan kum ko try to pa imen sim jome bat ben thamai ka dur jong ka perthai mela pen shongi ka perthai halor ka nong rem jongka kabanam khi pateng la pateng melasop yaka da ki duriau lakum da ka jankum ki gilayeng rensum palat ki lomba kotrai topa imen sim jongmi bat pen thamai ka dur jong ka perthai me pelong ki poliu ban kersoi ki them ki to ya pedeng ki lom hang ta ki sim ka beneng ki thau la ki skum na ki tnat ding ki ruai yala ka jing ruai kotrai topa imen sim jongmi bat pen thamai ka dur jong ka perthai nala ka jaka shong me ai me gilomba daki kam jong me ka khandeu ka dap hi smam me pelong yo plang ban mi na ka bancha ki jingri bat ki jing thong na ka bantau khun ban riu undup la ban pen mi jing bam na ka khandeu potrai to pha men sim jong me bat pen thamai ka dur jong ka perthai ka Jingpule na kitab jong u Isaya nong ithu lupa kalenong ga basan pusaw ka dekhot basan hadu bakhat saw nabaw nong thau jong pha ulong utanga jong pha ka kerteng jong u utrai ki pat ubakhot ki Israel ulong unong pelat jong pha ye u lakhot ublei ka perthai baro utrai khot biang ye pha katanga ka bala ino bat bala pai do nun katanga ka badang samla menba kala sha kan tan uong ublei jong pha
ngalai no ya pha tang khandiat por henrei nga khot biang ya pha namar ba ngas ngausin ai ya pha ha ka jing bitar ka bakensan kensan ngam shempet shu ya pha shipor henrei da ka jing e bom jukun ngan ngausin ai ya pha uong utrai nong pelat jong pha kani kalong yanga kum ha kisngi unowa haba ngalakular haki umba jong u kinom telep shu ya ka khendeu ti menta ngalakular banganom bitar shu ya pha bat ban om ken hiet shu ya pha wat la kilumba kin kenran ni kilumrit kin kenria jaka kajing e jonga te kanom ino ya pha bat kajutang penyesuk jonga kanom khi uong utrai baisen e ya pha pha ko basyam jenjar la kumba pasyap ka Iaiong tedet terot klem jing tengan mensiam hakman hakmi ngan pendaj nyaki mau te jong pha da ka sorki bakan sai tham bat ngan seng nong rem ya pha diki mau sapir ngan te yaki kan ro kut jong pha diki mau jasper basau yaki kerdopan dau mau ding bat yaki kerdop baro saudong daki mau kordor ki khon jong pha baro kin Saisha hi kai hau trai bakin sayo karhai ka jing suk jing san en sataya pha ha ka hok ka son phan salai na ka jing sha le ben bat enom don ai shu ba phan shep ting phan lai na ki ai ke ba penting ya pha na ba kanom wan hajan jong pha ka ktien jong utrai kasam naka kitab Isaya kalenong ka bakat ar daga jing kemen pitong om naki pukri ka jing pen em hakmi ublay ulong ka jing pen em jonga ngan shania bat nganom shepting na bau trai ublay ulong ka jing klain jonga bat ka jing ruai jonga bat ukalalong ka jing pen em jonga daga jing kemen pitong om naki pukri ka jing pen em daga jing kemen pitong om naki pukri ka jing pen em trai ngo eu trai tu khot karpat e kerteng jung u tapun benai gi kam jung u pedeng gi jait ben riu to pla baka kerteng jung u kalong ka bahak li tam na ka jing kemen hen tong om na ki pukri ka jing pen em terwai ki jing ruai ya ro eu trai na ba ulale ki kam badan bo don burom ai be untep ekani ha ka parthai baro to parta ba to ruai da ka jing kemen phi ki basyong hasian na ba uba khra pedeng jung phi ulong ublei uba khut ki Israel da ga jing kemen pitong om na ki pukri ka jing pen em ka Jingpule na ka shithi jong Paulus pakhu chaki Kristan harum kalenong ka bahan riu ka dekhat ka balai haduk hatwei Pimtip mo bayangi baro ki bala pin baptis how Chris Jesu la pin baptis shaka jing yap jong u dak baptis ma la tep lang yangi bat u shaka jing yap ba kumbau Chris sulami pat na ka jing yap dak buram ukpa ngiru ngindup im dak jing im bathamai naba la dala pinya so lang yangi bat u ha ka jing srim jong ka jing yap en pinya so lang ru kumju ha ka jing mi pat ngitip bayau brio barim jengi la sanar penalang bat u ban pindu no ay kemet papam bat ban omsha te mrau shu hakapam na ba uta ubalayap ulalat na kapam di ladangi layap lang bat Chris nginget bangin sa imru ringkat bat u ngitip bau Chris na marbau lamipan na kajingyap un yap shu kajingyap kamdon bor shu halor jong u kajingyap jeng kalalong kajingyap tu ya kapop shisin bat jendu jendam kajing im jeng upat kalong kajing im haublay kumta pidai benyo yaladi kibala yap tu ya kapop henry kiba im naga benta ublay hau Chris Jesu wat sha lamar kata bakapop
kan sin shari ka met ban yap jong phi bat bakan pin ko ngu ipi ha ki jing kwa brai jong ka tin jong try ka Jingpule na gospel bakhoj kat kom u Marcos kalenong ka bakhat riu ka rekhot ka baning kong hadu ba nhiều Endalala ka Sabat ka Maria Magdalena bat ka Maria ka Kamiu Jacob bat ka Salome kila thiet ki jing sle jing ubi khnang ba kin dop yo le pan pen sle eu Jisu badang step ranga pa ka sngi ning kong jong ka tayo Maria mi ka sngi kila le cha jintem bat kila Iaiong para maki manoken ban penlum yo mau ba pen telun yo mau na ka benta jongi na ka jing khang jing tem haba kilia pet kilio I ba yaw mau la la pen telun bat ula long u mau ba he shibun enda kila rong hajin tep kilio iyo samlau ba shong hakamon balariam rak sopti jensur bali bat kila ting her tiul ong haki wat shepting piawat yo Jisu na Nazaret yaw bala sa narkna ulami pat umdon hangne hape kijaka hakaba kilabo ya u Henry kilaj ya tho akisran jong u badho Petrus ba ulalej hashwa jong phi sha Galilea pinsio iyo u hangta kumba ulaya tho ya phi ka gospel jong utrai